Hadien ka jingïeh noh khunswet jong ki MLA ka Hill State People Democratic Party hashwa ka jingpynkhreh ïa ka election ban jied ïa ki nongmihkhmat hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, u President ka party u Bah KP Pangniang u la ong ba kim da donkam than ïa ka jingbun paidbah, hynrei donkam ïa ka jingïohi jngai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Pangniang u la ïathuh, ka jingkylli kan ym mih ban ong ba ka party HSPDP ka la kylla rit paid, namar ba ha kawei ka sngi ki paidbah jong ka ri Khasi kin sa phai khmat biang sha kane ka party kaba la kynjoh 54 snem, kaba ym pat ju kylla ïa ka nongrim. Ban long ka party kaba i jngai na ka bynta ka jingmyntoi ka lawei ka lashai ba phyrnai jong u jaitbynriew, dei. Ngim da donkam eh ïa ka jingbun paid ïa mynta. Ngi donkam ïa ka jingi jngai. Bad ka don ka jingong phi, there is a saying mo. Soso tham ngam bakla. Ka dui trai ka ser ong me. Ka jingkhlaiñ kam ju shong ha ka jingbun paid. Ka mut haba don ka hok, haba don ka jingshisha bad ka jingrit paid jong ka party jong ngi, kam mih, kam arise ïa kata ka ban ong ba ka party HSPDP ka rit paid mo. Phi pyrkhat kumno ba ka service jong ka naduh ba ngi ïaleh election 72 haduh mynta ka sngi, ka dei tang kane ka party jong ngi kaba la neh 54 tylli ki snem halor ki nongrim, bad ha ka symbol, bad ha ka party. Te phi la kheiñ lang ïa baroh ki MLA, ïa baroh ki MDC bad ki MP, ka la bun bha. Hato kum ka jaitbynriew ngi pyrkhat tang mynta ka sngi don ba ïehnoh khunswet ïa ngi, la ri noh MP. Ngi hap ban long accountable ïa ka contribution bad ïa ka service ba ka party ka ai. Ban ong ka party HSPDP 300 tam kin shong patok na ka bynta ka full-fledged state. Namar ba ngi don khyndiat, ka jing contribution jong ngi ka long khyndiat. Phi pyrkhat kumno ïa kata? Ka jingkhlaiñ ka shong mo. 300 tam ngi sah sha jail ngi ïoh full-fledged state. Nga sngew ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka ri ka jaitbynriew. Kata ka dei ka principle kaba ka party ka ïeng bad ka ïai wan sha paidbah. But hopefully in a near future, ka jaitbynriew Khasi Pnar jong ngi kan sa ai ka jingkyrshan ïa ngi, ngi sngewthuh shai ïa kata. Hynrei kane ka dei ka ïa kaba ki party, national party, ngim beiñ ïa ki ba ki don kata ka jingong ba wan sha ngi namar ngi don lypa ha ka bor. Te nangta ngi don ha ka lad kaba ngi lah ban ïarap kham bha. Ki offer lyngba ki scheme. Ngi leh ka scheme dei ka hok ban ïoh nongshong ka ri India wei pa wei. Hynrei ngi focus ma ngi ka mynsiem ban ïada ïa ka hok jong ngi, ïa ki aiñ, ïa ka jaitbynriew jong ngi, ïa ka jinglong trai jong ngi. Bad ha kine ki sngi ki paidbah kim pat da phai than shata mo, ki dang ïa beh ïa kine ki ong mo. Wan sha ngi te lashai election na ngi te ngin ai shibun ka pisa ïa u candidate, ki ong. Nga trai kata ka offer ki ai. Ngi ong wan ha ka HSPDP ba ngin pynurlong ïa ka seng justice. Ka dang jrong em, ki kum la ap lehse. Dei kum ki nongïalam ba sa tar ka party ngi ïeng skhem bad ngin ap ïa ka por. Time will come ba kin sa ai ka mandate ïa ngi kumba ai ha kitu ki snem kiba nyngkong eh. Ngi ïoh 16 ngut ki MLA, 14 ngut ki MLA, 15 ngut ki MLA mo. Te kata ka dei ka por ba ka party mo ka kiew ka hiar. Hynrei mynta ka dei ka por ba ngi sdang ban pynphai pat ïa ka.